para bangit ban prolog be pliang buram ni pi sen sekali gaji kai niam boleh sibon boleh simbenta to boleh perku kedok ya gaji simbenta jumpi te akan ka sikai niam nak kuat ban pule swai nak tien jong boleh ada kata sebut dekat jeduai kaji pule nak citi benangkong jong Yohanes kanang basau kedekot ke bakal pra ha kajing Ieid mdan jing chapting kajing Ieid bajanai kabrat no ya kajing chapting laba kajing chapting katheu cha kajing pensitom uta ba chapting janai ha kajing Ieid kakten jong utrai ni sao ngo yau blei tongin duai pan jarap no blei ha kerteu pa baru kon bam sem pokoi amen sejar ngu ime blei try kan rat nak benta kan ke step be yo de kalat bias sen ben ai kan ke jikai niang kerpa ime blei seba men ikai me yangi but ai jikai je me yangi ngit pediang yaki nak benta ke cuman toy men sem jongi ipa ni kine daw Chris utrai jongi amen aku abanikai nim hakan ke step ko men ko para nak jupule ka ba ngal pule pementan nak citi benangkong jong Yohanes lanang basau khat pra ba ong kini kentien ha ka jing Ieid don jing Tieng abakan Jepang ka jing Ieid ton arteli ki benta jong ka benangkong ka jing Ieid klam Tieng ba ka jing Ieid da ka ba Tieng ka jing Ieid klam Tieng ka ba mot kajing Ieid ke bajanai maka kajing Ieid dah ka bangi Tieng ban Ieid kade kajing Ieid ke ba bam janai ane ke bampura pansau tu Jepang kane kajing Ieid ke ba Yohanes sukan mentah kajing Ieid kelam Tieng tu ngat batai dia sesian hak kom balangkot kamut ayu ban Ieid hak citi penangkong jong Yohanes kelanong ke ba san lai ong ban Ieid kemut ban kongo yak hukum hak citi ba ar biang jong Yohanes kono benangkong riu ong kaju ban Ieid kemut ban kongo ya hukum taman bangi kongo ya ki hukum ni Ieid pakata kade kajing Ieid ke bajanai pat man bangim kongo ik hukum jong blai hukum yang ni Tieng ban Ieid kata kade paling kan bagi orang kadai kajing Ieid ke bom janai. Tapi kan ketien Tieng, ketien Tieng ka bunsian ke kanglat yang ini, panle kinur kam babha ada gidan berbo kam sen Tieng. Hoi, dia penting ya kam bamlong panle pop kam sneu. Reban Ieid ngim dia penting. Tapi Yohanes uyak tu yang ini mentan ba habang Ieid sisa hakajing Ieid ndai bandon jing Tieng. Panakam sai chu chu aku al batai sakawi gaji batai kamut ayu ban Ieid kamut ban ai patha yang ni ban ai idon nak dik pathe ban ai ka ingi ai ka tiar ka tar ki briu ni ai ka spa ka pheu jungi ki briu ni ai ka donot jungi ni ai ka chumuch prakhat jungi ni ai ki kren jungi ki briu ni ai ka por jengi ya ki briu ni ai ka bor ka jengi tak beta ki briu man ka po bangi ai ki briu ya kini jing ai bangla jakarta kato kali tali bangi ai ki da ka donor ni ai ki da ka mensim ngi pen pau bangi Ieid ya ki briu ka jing Ieid bakalam Tieng ka jing Ieid ka bakalam Tieng ban man ka por bangim tre ban ai kini ki bangla jakarta mentan anangi ay kiru leseda kajing bambanse ang ay tangdap kata de kajing Ieid ke bam janai kajing Ieid ke bampura haka Bible ngi sem kidon ki khep akaba ki briu kim tre ban ai nama ki Tieng pole gospel jong Matius lanong khat khandai arpuwe arpuar sapang tu samla beruspa pakwa ban yo jing im bam jukot teman-teman nangkot ulapan of Yesus ang pikwa ban yo jing im bam jukot bat ya ki hukum tu ang alabat ki hukum Yesus ang pinadu nas kawe
di no ka spa ka pheu chung pi but ai ka ha ki baduk habau ya sewa sepang kata la thang yong la kanan den tre ban ai ya ka spa ka pheu chung ka mot ka ne ka jing bam kloi ju ban ai ka jing bam kloi ju ban Ieid ya ki breu te ban Ieid ka mot ban ai to kam don kam de ka jing Ieid ka ba janai kam de hiru ka jing Ieid ka ba chim la tre ban ai ipule su gospel jong Lukas la nok kendai san penyo so well breu ong Jesu wa ban buat ye me Jesu dia tu ye ka ki kan don ban buat o ki sim jo ka sun ki don ki skum ban dam ki mersiang ki do thlio ban ri e khono breu don tau breu ba ye soi ka ta tre so ulai no kan ye ki kai biang yang ni aba mat jing ban Ieid kemot ban ai ngi kan do ki jing new breu sim la tre ban ai sim la tre ban Ieid namar sim bakalong ka ba ban Ieid susu kan ye ka gospel repel sa we breu wan pangan sekri me try ta ba sha yanga pangan let ma tep swai me pa Jesu om don kam pre tep me pa cho phi ai ki ba yap ke tep bat phi ka ba don kam me phi man ta ai ka por cho phi ale ban wan bo yanga panya lap ki ma unu breu ru sim la ai sim la Ieid ma tre ban ai gala ka jong ka por ban bo yo ble na kata ka jing Ieid biang ni ko mai om ne ka jing Ieid ka de ka jing ai hadu repo we repo ar we breu ong kwa ban bo le metrai cha yanga bangan panya le man le ai ku ble ye me pa jonga Jesu ong don kam sen pilor wat kating dian kane ki kai ba haka jing Ieid hapa stang Ieid ki breu ai jing Ieid ki breu le ngi Ieid ki breu suki pada ngi phadian ino e kata ka jing Ieid ki yaki balai ka dau ka long kama ban Ieid ka long ka ba ban Ieid ipule ha gospel jung Lukas la no si pheu atho san du lai pen riu we breu lo ong Jesu ka engal le ba do bio jing imbom jukon Jesu lo ong u bat ik hukum bat kan sepang jing Ieid para breu jing Ieid u ble pakado kaleu ta para marjan jenga te Jesu ya tu u ta ka parchi sepang to nong bale jing le breu bale jing le na Jericho Jerusalem la cha lu te halanti bat ulaman sao lai ngot ki breu ke ya dang ba tau breu ba cha pen mar sao ha kin dong lu te ulang do ulebi kita baro an ngot kim simal ya rap yu tu breu balaman sao kad ba we breu nong Samaria la let banyarap la ai la span la pun khoi ka jing sao ju ta la rai u chaka sumar new nong Samaria bedeu nong we la bahai ta la Ieid tau nong tau breu balaman sao na mau la ai ka por la ai ka bor la ai jing don jing jing la ai adong sadong bat om tang kata dalam lepoh hak cakap pasal semua dengan semua tahu beri dengan sawan biang ban ai kan hikai iba kajing Ieid ke ban ai taman kapor bangi ai ki beri ka bangi ai tak do no tak kamen sim tak kajing kamen ni ai nama kata kajing Ieid ke bajanai man kapor bangi ai kata kajing Ieid kamlong kajing Ieid ke bajanai teka bekan sepang kajing Ieid jing Ieid ke ka wei ka badan kam tam ka jing im jong ki breu ngan kam ka er dan kam ka riam ka bet idan kam ka yeng ka sam ban ri au stop na ka er idan ka ban ri men sem idan kam ya ka yeng ta ter sa ka wei jong kam jing ka de ka jong kam ya ka jing Ieid klam ka jing Ieid ngen nam long breu man breu ni Ieid ki breu ki Ieid yangi ni ai jing Ieid ki breu ai jing Ieid yangi bat abakum ta isan ni he malay nama ni imaka imlang salang baka we ka bante ka imlang salang ka chimni ka de ka jing Ieid ki breu bam yo ka jing Ieid ta ban yu jon ba tu sentiu bangi thung tap yo tu sentiu ba ka kho ra kra myo ka tu sentiu yo ka er yo ka ski yo slap stem blar para bakado yam no ula ban yam no
Pangiru akan imlang salang akan jeng don jeng akan imlang salang dengan miok akan jeng Ieid ka jeng imbreu kita long breman breu jengiru kanam long ka bapura hak ni kaya tu yang ini nama kata kaya tu yang ini ba ka jeng Ieid ka long benan kam tam bala thau yang ka imlang samlang ban ai ka jeng Ieid yaki para breu kama ong mene ban Ieid kam dei besok kada wa takikam tik bang yo sel mentan untuk nong Samaria, ulai itu beriu tak dikam, ulai ke cendon jeng em jeng ulai ke por jeng ulai ke jeng yo jeng em ke jeng pada ana dong cadong nak betau tu beriu. Ban Ieid kam dei besung ong kana wa ka jeng kana wa jeng kloi jeng ban ai teli telan ban ai na dong cadong yau tu ne ka bangi Ieid. Dei pakalong ke bae. Babur ki beriu ki fil ki duna hakane haka jeng ai jeng Ieid. Kita kata, dan kata kadau, bagi ong, bagi jeng Ieid, Tieng ban Ieid, Tieng ban Ieid. Yohanes dia tu yang ni, haka jeng Ieid dan jeng Tieng. Balai ki beriu kita nak kan jeng Ieid ya ki para beriu. Nampak kadau orang awal pikalong ke bae. Kemana tersak orang Ieid ki beriu dia ban Ieid ke hamba damong. Kam cai kitin Yesus na gospel jong Yohanes na khasan khalai wong e jing Ieid bakrau tam bo beriu la ban ai pra beriu ka de ke jing IT yala ka jong ka jing im na ka benta jong na jong ka ba ki Ieid te ka jing Ieid bakrau ka bangela ban e ki beriu ka de jing IT yala ka jong ka jing im da man ka por bangim kloi ban IT wat yala ka jong ka jing im jong nam ta ki we ka jing Ieid jing kam long ka bajanai pat ka jing Ieid jing kamlong ke bapura, kamlong ke basisya, culong belam-belam haka jing Ieid para beriu. Ka ban Ieid dan kam ka jing yaine. Ban ne yaine. Pastang e kana pastang. So, de ban yaine adu bakut. Ieid kana pastang. Na pastang ong yu beriu na beriu nga Ieid pi. Ada kato kane pohar pada ngayap stai no kata kamlong. Tika benar kam na kata haka jing Ieid. Basisya ke bajanai ka jing Ieid abam don jing Tieng kalong haba Ieid do pastang yai ne kata jing Ieid bad Hato pekut Ieid taki beriu kata ka dei ka jing Ieid bam don jing Tieng Ieid ke melang salang i ba kum ba ka pau kum ta pun nanging pet no na ke jing Ieid bagi dei ban ai ki beriu ne ki beriu ki ban ai ngi na mar ko bang om ne kalong ka bae te mar kalong ka bae ni ino te pat pra ki yang kisam pat pra ka imlang salang na marba ngim ya ini aga jing Ieid maka jing Ieid kalong ba ngim ya ini ban Ieid kuma ong Yohanes Ieid kelam Tieng itu wai na makata ko men ko para ba ini ji kan yang bakot kan hi ka yang ni pengide ban Ieid kelam Tieng dang Ieid ta ka jing Tieng kam don jing Ieid ba Ieid si sa da ka jing kelam Tieng de jing Ieid pura tik kum la le tra Jesu ta ka benta jing ubala cha yap cha cetom nak benta jengi halo ke defna na mau Ieid jengi kelam Tieng ikan mau ru haka jong ka kitab Genesis lanong ba ar pu ar umno Abraham ula Ieid jo ble kelam Tieng pan ai kinai lo jong kon how to lum ba ble la pai ai ba kan ka chikai niam na makata haka ne ka no si kanya rapi pi ngangen mi na kan ka chikai niam ngin hikai pan Ieid ki ble kelam Tieng wala da kalong ka ba ban in hikai ban nyai ne aka jing Ieid ki ble kumbang istang ban Ieid ki nganyai ne Hato bakut padu blai kerku yang ni blai kerku ikito ki bangi Ieid bat blai kerku yak imblang salang jengi blai kerku ka do ip tengi pakut nama kata da jadi wai jengi ba kini jika niam jengi kelong ki kerku yang ni ha kertem pa baru kon ba mesem ba khoi amen ai ngu i me blai nam ta ka ne ka no nak ta ka si bangi walat pan ai jika niam baret ke blai sibon mesuma sukha dengi agar pan benang kerku ya barro ke ba skap ikan dengan jika niam nang kerku ko do ki nang da nang ri ki na nu nyang jingpang bana island ki jil kam joki ha ka jik mesem jik emet joki ni pa ni ke ne daw Chris try jongi amen try don ringkat bat pi lei bitan bo baro pa paru kon pam sem ba ko on kerku ko do ya pi